Te nga ai khublei ïa phi baroh kiba sngap ïa ka ktien ka jong U Blei ha kane ka por. Nga ai khublei ïa phi ha ka kyrteng ka jong U Jisu Khrist. Ka ktien ka jong U Blei kaba nga kwah ban sam ha kane ka por kata ka long shaphang ka jingkmen ka jong U Trai. Ngi lah ban pule ha ka kitab Nehemiah ka lynnong kaba 8 ka dkhot ba 10 ka ong kumne: Ka jingkmen U Trai ka long ka bor jong phi. Ka jingkmen U Trai ka long ka bor jong phi. Lada ngi don ïa ka jingkmen jong U Trai, ngi don ïa ka bor ka jong U Blei hapoh jong nga jong phi. Nangta shuh shuh ha ka kitab Proverb ka lynnong kaba 15 dkhot kaba 13 ka ong kumne: Ka dohnud kaba kmen ka pynlong ïa ka dur khmat kaba phuh. Hynrei ka jingsngewsih ka dohnud ka pynjot ïa ka mynsiem. Ka dohnud kaba kmen ka pynlong ïa ka dur khmat kaba phuh. Hynrei ka jingsngewsih ka dohnud ka pynjot ïa ka mynsiem. Lada ka don ka jingsngewsih ha ka dohnud, kata hi kan pynlong ïa ka jingtlot jong ka mynsiem, ka pynjot ïa ka mynsiem, ong ka kitab Proverb. Hynrei ka jingkmen ha ka dohnud ka pynlong ïa ka dur khmat kaba phuh. Ka ong wat ka jingkmen jong U Trai kaba don hapoh jong ngi ka pynkylla ïa ka dur khmat jong ngi sha ka dur khmat kaba bhabriew, kaba itynnad, kaba phuh. Te haba ka don ka jingkmen ha ka dohnud ka jong ngi. Don bun bah ki Khristan kiba shu i kmen shabar, hynrei ha ka dohnud pat ka don ka jinglynga pisa, ka don ka jingsngewsih. Ngan ong ïa phi kaei kaba don hapoh ka paw shabar hi ha ka dur khmat. Na ka daw lada phi kwah ba ka dur khmat jong phi kan phuh, kan itynnad, kan bhabriew, ka donkam ban don ïa ka dohnud kaba kmen. Nangta phin pule ha ka kitab Proverb ka lynnong kaba 17 ka dkhot ba 22 ka ong kumne: Ka dohnud kaba kmen ka long ka dawai kaba bha. Ka dohnud kaba kmen ka long ka dawai kaba bha. Ka mut ka dohnud kaba kmen ka pynlong ïa ka met ka phad, ki jingmut jingpyrkhat kiba khiah kran. Namar ka dohnud kaba kmen ka long ka dawai kaba bha. Na ka daw ngi donkam ban dap da ka jingkmen jong U Trai ha ka dohnud ka jong nga jong phi. Bun sien la pyndap ïa ka dohnud jong ngi da ka jingsngewsih, da kiei kiei ki jong ka pyrthei. Khamtam lei lei haba ïoh jaka lei lei ka pop ha ka dohnud, kata hi ka pynlong ba ka donkam suk, ka lynga, ka pisa, ka pop bun sien ka pynjynjar ïa u briew, ka pynrem barabor ïa u briew. Na ka daw ka dei ïa nga ïa phi ban ym ai jaka ïa ka pop ha ka dohnud jong ngi. Pynban ba ka jingkmen jong U Trai ka dei ban don ha ka dohnud ka jong nga jong phi. Te kumno ngin ïoh ïa ka jingkmen jong U Trai? Lane nangno ka jingkmen jong U Trai ka sdang? To ngin ïa pule ka kitab Salm kaba 4 ka dkhot ba 7, kumne ong u David: Me la buh kham bun ka jingkmen ha nga. Ka mut dei U Blei keiñ uba buh jingkmen ha ka dohnud ka jong u David. Ka daw ngi donkam ban phai sha U Blei lada ka sngewsih ka dohnud, lada ka lynga ka pisa ka mynsiem, ka swai ka tlot ka dei ka mynsiem, phai sha U Blei. Un buh kham bun ïa ka jingkmen ha nga ha phi. Phi tip ne em, lada ngi leit sha ka pyrthei, ka shu pynkmen tang 5 minit, 6 minit. Hynrei kaba kut hi tang ka jingsngewsih, tang ka jingbabe. Hynrei haba ngi leit sha U Trai, haba ngi phai sha U Blei, un buh kham bun ka jingkmen ha ka dohnud jong nga bad jong phi. Te kumno ngin ïoh pdiang ïa ka jingkmen? To ngin ïa peit mynta ki sienjam kiba ngi dei ban leh. Kaba nyngkong, ka jingkmen ka sdang na ka jingkylla kaba mut. Ka jingkmen ka sdang na ka jingkylla ba mut. Ka mut donkam ban kylla ba mut ma nga bad ma phi, lada ngi kwah ba U Blei un buh bun ka jingkmen ha ka dohnud ka jong ngi. Ha ka shithi ba 2 Korinth ka lynnong ba 7 ka dkhot ba 10, ka jingsngewsih ba riewblei ka pynlong ïa ka jingkylla ba mut sha ka jingpynim ka bym babe shuh. Ka jingsngewsih ba riewblei ka mut ka dei ka jingkylla ba mut kaba da sngewthuh shisha ba ngi la leh pop, ngi la pynsngewsih ïa U Blei, ngi la pynsngewsih ïa ki bahaïing hasem, ngi la long ka daw jong ka jingmong jong ka dohnud ka jong U Blei. Ngi leh kumno? Ngi ïam, ngi sngewsih, ngi phai sha U Blei syndon da ka dohnud baroh, ngi phai shisyndon da ka dohnud sha U Blei, ngi kylla ba mut shisha. Kata ka pynlong ngi ba ngin mad ïa ka jingpynim kaba ym babe shuh. Ka daw phi kwah ban sdang ban ïoh pdiang ïa ka jingkmen ka jong U Trai ha ka dohnud ka jong phi, shim ka sienjam jong ka jingkylla ba mut. Wat buhrieh pop. Ka pop, lada phi buhrieh kan nang pynkha shibun ki pop, phin nang hap leh shibun ki pop ban buhrieh da ka pop. Bad kan pynsngewsih ïa ka jingim jong phi, kan pynlong ïa phi ba phi nang jot nang jot. Hynrei lada phi shim pat ïa ka sienjam jong ka jingkylla ba mut kaba shisha, U Trai un pyndap ïa ka jingkmen jong u ha ka dohnud ka jong phi. Bad ka dur khmat jong phi kan sdang ban phuh ban itynnad, bad ka jingim jong phi kan nang thymmai, kan kylla dur nangne shakhmat. Ka jingsdang jong ka jingkmen jong U Trai ka sdang na ka jingkylla bamut. Kaba ar, man la ka sngi jied ban duwai. Ha ka shithi banyngkong Thessaloni ka 5 dkhot kaba 17 ka ong, duwai khlem da pud. Duwai khlem da pud. Kaba mut man la ka sngi ngi dei ban duwai. Lada ngi duwai man la ka sngi, kaba mut dei hangta ka jingkmen jong U Trai kan sdang ban tuh ïa ka jingim jong ngi. U Blei un buh jingkmen ha kane ka jong ngi, ha kaba phi lah ban kmen ha la ka sngi. Ïa u Khristan uba kmen dei u Khristan uba khlaiñ. U Khristan uba khlaiñ dei u Khristan uban jop ïa u Soitan. Bad u Khristan uba khlaiñ dei u Khristan uban pynkhlaiñ ïa ka balang. Bad ka balang kaba khlaiñ dei ka balang kaban pynkhlaiñ ruh ïa ka imlang ka sahlang. Na kata ka daw, ïa ngin duwai man la ka sngi ba ngin long ki Khristan kiba dap da ka jingkmen jong U Trai. Bad ngin kylla long ki Khristan kiba khlaiñ, kiban pynkhlaiñ lang ïa kiwei ruh kumjuh. Phi, ka jingkmen ka ïabit. Lada ngi dap da ka jingkmen jong U Trai, ka jingkmen jong U Trai ka pynkmen lang bad ïa kiwei ruh kiba don ha syndah jong ngi ruh kumjuh. Nangta kaba lai pat, man la ka sngi to ngin pule ïa ka Baibl, ïohsngew ïa ka ktien ka jong U Blei, bad leh ruh ïa ka ktien ka jong U Blei. Ka jingkmen ka wan dei haba ngi ïohsngew ïa ka ktien ka jong U Blei bad ngi leh ïa ka ktien ka jong U Blei. Nangta ka jingkmen ka wan. To ngin ïa pule bad nga ha ka kitab Jeremiah ka lynnong kaba 15 dkhot ba 16 ka ong kumne. Nga la shem ïa ka ktien jong me bad nga la bam ïa ki. Te ki ktien jong me ki la long ka jingkmen bad ka jingshad kmen ka dohnud jong nga. Lada ngi pule ïa ka ktien ka jong U Blei, ngi ïohsngew ïa ka ktien ka jong U Blei, ngi leh ïa ka ktien ka jong U Blei, ka ktien ka jong U Blei hi kan long ka daw ban pynkmen ïa ka dohnud ka jong ngi. Ka Baibl ka ong kumne, sngap, ki ktien jong me ki long ka jingkmen, ka jingshad kmen jong ka dohnud ka jong nga. Yn pynkmen ïa ka dohnud ka jong phi dei haba phi ïohsngew ïa ka ktien ka jong U Blei bad phi leh ruh ïa ka ktien ka jong U Blei. Teng teng lada ngi sait lah ïa ka ktien ka jong U Blei, ngim pule ïa ka ktien ka jong U Blei, ngi lynga, ngi pisa, ngi sngew kumba tyrkhong, teng teng ka duh lut kato ka jingkmen baroh. Na kata ka daw, ïa ngin pule ïa ka ktien ka jong U Blei, ïa ngin ïai pynmlien ïa lade ban ïohsngew ïa ka ktien ka jong U Blei bad ban leh ruh ïa ka ktien ka jong U Blei. Nangta yn pyndap ïa ngi da ka jingkmen, da ka jingshad kmen ha ka dohnud ka jong ngi, ong ka ktien ka jong U Blei. Nangta kaba khatduh pat, kumno ngin ïoh pdiang ïa ka jingkmen jong U Trai? Dei haba ngi ïeit ïa ka hok, ngi isih ïa ka pop. Dei nangta phi ïoh pdiang ïa ka jingkmen jong U Trai. To ngin ïa pule bad nga ïa kata ha ka shithi sha ki Hebru ka lynnong kaba nyngkong dkhot ba 9 ka ong kumne. Ïeit ïa ka hok bad isih ïa ka bymhok. Ïa ka hok dei ban ïeit, ïa ka jingshisha dei ban ïeit, ïa kiei kiei kiba kynja mynsiem dei ban ïeit. Hynrei ïa ka bymhok dei ban isih. Ym dei tang ban shu ïehnoh ïa ka bymhok, dei ban da isih shisyndon wat ïa ka bymhok. Namar kata U Blei, U Blei jong me keiñ un pynsleh ïa me da ka umphniang jong ka jingkmen. Sngap. U Blei un pynsleh ïa ngi da ka umphniang jong ka jingkmen. Ka mut kan tuid ka jingkmen ka jong U Trai ha ka dohnud ka jong phi haba phi ïeit ïa ka hok bad isih ïa ka bymhok. Ngi ngeit skhem lada ngi leh kumne man la ka sngi, ngi buh beit ïa lade, ngi kylla bamut na kita ka jingbymman ka jong ngi man la ka sngi, hangta ka jingkmen jong U Trai kan ïoh jaka hapoh jong ngi. Man la ka sngi lada ngi jied ban duwai, man la ka sngi ngi don ka por ban duwai, nangta ka ktien, nangta ka jingkmen jong U Trai kan tuid ïa ka dohnud ka jong ngi. Man la ka sngi lada ngi jied ban pule ïa ka ktien ka jong U Blei bad leh ïa ka mon jong U Blei, nangta ka jingkmen jong U Trai kan tuid ïa ka jingim jong ngi. Bad lada man la ka sngi ngi jied ban ïeit ïa ka hok, haba ong ïeit ïa ka hok ka mut ïeit ïa ka jingduwai, ïeit ïa ka jingleit jingseng, ïeit ban leh ïa ka mon jong U Blei, ïeit ban leh ïa kiei kiei kiba pynsngewbha ïa U Blei, kata ka mut ïeit ïa ka hok. Ngi leh kumta bad ngi isih ïa kaba sniew, ngi kiar na kaba sniew, ngi phet ïap na ka jaka kaba don ka jingpynshoi. Te hangta U Blei u ong ngan pynsleh, ngan pyndap ïa phi da ka jingkmen shibun ha ka dohnud ka jong phi, ong U Trai. Lada ka dohnud ka jong nga jong phi ka kmen, ngan ong ïa phi ngi khiah kran met mynsiem jingmut jingpyrkhat. Bad ngin long ki Khristan kiba khlaiñ, ngin long ki Khristan kiba long jingkyrkhu. Ka jingkmen jong U Trai kan pynthymmai bor ïa ka mynsiem jong ngi. Bad ka jingkmen jong U Trai ka long ka bor ha ka jingim jong nga jong phi nangne shakhmat, ha kaba ngi lah ban ïeng skhem wat hapdeng jong ka jingeh ka jingtynjuh. U Blei un kyrkhu ïa phi da ka ktien ka jong U Blei. Hane ka por ngan duwai na ka bynta jong phi kiba sngap. Ko Trai, nga wan ha khmat jong me ko Trai, hane ka por nga wan ban duwai na ka bynta kine kiba shah shkor ïa ka ktien ka jong me hane ka por. Ïoh don hapdeng jong ki ka don ka jingsngewsih ha ka mynsiem namar ki shibun ki jingeh ki jingjynjar kiba ki man. A Blei, men weng noh ïa ka jingsngewsih na ka dohnud ka jong ki, men law noh ïa ka jaiñkup jong ka jingsngewsih. Pynkup ïa ki da ka jingkup jong ka jingkmen ko Trai ha kane ka sngi. Namar ka jingkmen jong me ka long ka bor ka jong ngi ko Trai. Ngin khlaiñ, ngin jop ïa u Soitan, ngin ïa lah ban jop ïa ka jingeh ka jingïaleh. Dei haba ka don ka jingkmen ka jong me hapoh jong ngi ko Trai. Ka ktien ka jong me ka ong ba ka jingkmen jong me ka dei ka dawai kaba bha kaba pynkhiah kran ïa ka met. Ka ktien ka jong me ka ong ba ka jingkmen ka jong U Trai ka pynlong ïa ka dur khmat kaba phuh kaba kmen. Ko Trai ïarap ïa ngi ba ngin long kumta ko Trai. A Blei nga duwai ba men nang pynsleh ïa ki da kaba shah shkor ïa ka ktien ka jong me. Pynsleh ïa ki da ka jingkmen ka jong me. Pynsleh ïa ki da ka jingpynsleh kaba kdiah lut ïa ki lyngkor ka jingbymman baroh na ka jingim jong ki. Pyndap ïa ki da U Mynsiem Bakhuid, pyndap ïa ki da ka bor ka jong me, pyndap ïa ki da ka jingstad Blei, pyndap ïa ki da ka jingaiei ka jong me ko Trai. Ba nga duwai ba ka jingkyrkhu ka jong me kan tuid bad kan ïai bad ïai tuid ïa ka jingim jong ki man la ka sngi ko Trai. Trai men nang pynkup bor, men nang pynkhlaiñ mynsiem ïa ki, men nang pynroi jingngeit ïa ki, men nang rah, men nang kyntiew ïa ki shajrong ha ka jinglong mynsiem ko Trai Jisu Blei. Trai ha kane ka sngi men ïalam ïa ki, nga duwai ba men phah ïa ki angel ki ban sharai, ki ban shakri ïa ki ha kane ka sngi ko Trai, ki ban ker, ki ban dai ïa ki na kaba sniew baroh. Nga duwai ruh A Blei ha kane ka sngi, men shimti ïa ki kam ki jam, men kyrkhu ïa ka jingtrei jingktah kamai kajih. Kano kano kaba ki leh kan long kaba la kyrkhu noh ha kane ka sngi ko Trai. Ïa don na pdeng jong ki kiba i kurim jong ki ko Trai, u im ka jingim kaba jngai na me, kaba awria, kaba klim, kaba bad ka pop bad ka sngewbha pyrthei, men pynthymmai ïa ka jingim jong u ko Trai. Pynbeit ïa ka dohnud, pynkylla ba mut ïa u kurim ko Trai. Ba un phai noh sha me, ba un wan phai noh sha la ka jong ka kurim. Ba un sdang ban ïeit ïa ka kurim bad ïeit ïa ki khun ki kti bad sdang ban Trai un kitkhlieh ïa la ka jong ka ïing ka sem. Pynthymmai ïa ki khun ki kti. Pynthymmai ïa ka jingim ka jong ki ko Trai. Pynlong ïa ki khun ba kin phai sha me, me men ïoh kynti ïa ki. Bad Trai kin long ki khun kiba don burom, ki khun kiba la kyrkhu nangne shakhmat. Tei ïa ka ïing ka sem ka jong ki ko Trai. Bad kumjuh ruh A Blei nga duwai ïa kiba pang kiba shitom, kiba don ka jingpang ha ka met ka phad, naduh khlieh duh kjat, kano kano ka bor jingpang kaba don ha ka met. Da ka kyrteng U Jisu nga dmak ïa ka jingpang, nga beh lut ïa ka bor jingpang kaba snoh ha ka met ka jong ki, nga kren ïa ka jingkhiah kan wan ha ka met ka jong ki naduh khlieh kjat. To phin long kiba khiah kran naduh kane ka sngi. Da ka kyrteng U Jisu phin ym ïap, phin im bad phin pynbna ïa ka jingbha ka jong U Blei nangne shakhmat ko Trai. Pynsleh ïa ki ko Trai, pynkup bor ïa ki, pyntap ïa ki da ka jingkhiah kran na ka met ka phad ka jong ki ko Trai. Trai Jisu Blei men kyrkhu ïa kiba don hapdeng ka jingkyrduh kyrduh. Ba Trai ki bym don kam don jam, kiba duna pisa tyngka, men kyrkhu ïa ki, ïa shem lut ïa ka jingdonkam ka jong ki ha kane ka sngi ko Trai. A Blei men sumar ïa ki na kaba sniew. Don na pdeng jong ki kiba don hapdeng ka jingsheptieng, hapdeng ka jingrit mynsiem, ka jingduh jingkyrmen, nga duwai ïa ka mynsiem kaba pynsheptieng, kaba pynkhuslai, nga beh ïa ka mynsiem bymman kan kynriah na ka jingim jong ki. Ai ki ka jingshlur ka jingaiei, pyndap ïa ki da ka jingstad. Trai pynkup bor ïa ki ko Trai. A Blei ïada ïa ki na kano kano ka buit thap ka jong u bymman ha ka jingim ka jong ki. Kane dei ka sngi ko Trai kaba nga duwai ba ka snam jong me kaba kan tap ïa ka jingim ka jong ki. Ka jingïalam ka jong me kan long bad ki ko Trai. Men hikai ïa ki, men btien ïa ki ha kane ka sngi. Men nang kyrkhu ïa ki. Nga aiti noh iwei pa iwei kiba sngap, kiba shah shkor ïa kane ka jingduwai. Nga aiti ïa ki kti Blei ki jong me ha ka kyrteng U Jisu Khrist ba Nasareth nga duwai. Amen bad amen. To U Blei un kyrkhu ïa phi lem bad ka ktien ka jong U Blei. Na ka bynta ka burom ka jong U Blei. Amen.